Bun hi na pleng jong pi ki badep tip siapang ka khana ka balatu ha ka ksya jong uran. Kani ka khana wa lang iya ka tangkum ka khana lop story. Ka jingya i jong uwai ubrio uba kerteng uran bat kawai ka puri Ndai tang na ka daw jong usen sar kata ka jing temuan jing kiau ka pulom no. Naba kata ka persan ka puri ka pet bat keladian no. Bat uran ru ubu lang no ya ka. Da ka ba ui no ya la ka kemi bat le chong le sa rangkat bat ka siapo Tangkum ta i khana modur i balengkot ndai haka reality pat uehi uban ngai ba ubrio uba im da ka baring mensim da gitor un le chong le sa siapo Kane kala banja satang haka pertai jong ka jing modur. Namar kata haka jakaban pelut kaya kapor haka bapun kesan ya karamya. Ada itu banyati awat ya kijing sisya. Ni ya ka history jong ka jaj menriuhi ka balak buri haki kanatang. Ki kanatang kidon ya ka snap jong ka history. Andai kat banyo opat ya ka jaka bekerpang haka history. Kelempep kadai bandon ka daw. Ni ka jingja ka bakongsan. Ka khana uran lekse kadon banyatu ya ka bakum kata ka jingja. Ya ka banganget bakan dai siapang jong katang jaj. Katang jaj kadai ka bakongsan bat kabadon kam hadu kata-kata. Kam tam haki por hendai. Namar dai maka ka ba aibor bat ka pun kelanya ka jaj benriu batulat bat rit pa jongi. Kadon kakot ka bathok kerpang siapang ki jaj kasi bat leng ba jong ka ngitip ba haka jaj benriu jongi kidon haduk lai hajar tam ki jaj ki bakit ya ka kentin khar haswa ka kerteng jong ka jaj jongki ka bambut ki jaj khar kini ki jaj khar pitarai na ikimi lemda dei na katang jaj hapen song dor mapi lada lai hajar teliki kur kimi na katang jaj tiken ka nolak pat ki jaj ki badon hapuk jong kita kikur lakum do marsiteng ne kampalat na ka total population jong ka jaj penriu kidai gibami na katang jaj. Kum karukum kain kasi jongi ya kakur kepadai na kaliang usenrang kikot kha namar dai usenrang ubala pen kajaj. Kum balapan itang keru kamaswa kita kilai hajar ki jaj ru dai gibapen kha usenrang kasi katba kakur na kaliang kentai pat laka kha sipau ngut ru ndai baro dai gibadon ya kaju hi ka kerteng jong ka jaj kakur. Hoi kadon kajing ya khalat kur hapa dan kikur khasi kabamut nakawai kakur ni ka kepo kimi lai kepo ni sa kepo ndai wa la ki pen mi bun kur makna kini kimla bania poi kha namar kedang ya tingkur namar kata haba mla bania poi kha omla ru bania roy kadu kajing roy kajat kakur kami na usun rang naka kentai kidon bun ba kembalong mentah kamtam haki rensan sosial media kiba persiak jur ya katang jaj ki ong bakal long kanong syu ni kejaj benriu kambun pat nakini kiba persiak kide ki kena badang ki bom tip ni sotu ba wat ka jingmut jong katang jaj ru kini imat kimla ban pinya pe ka jingmut jong ka kentai kasi bayu tengah khela bat usenrang kasi bayu tengah khela hamba ka kentai kasi kayu tengah khela ken mau ka jaj benriu kasi jongi ka toroñ namar ki pen kelah kasi jubor wat ya usembai bengkali usembai nepali bat kumta tertel ndai haba yo tengah khela usenrang kasi ki khun ki dei ki kasi namar usembai ne ukupa dei kasi tang ba ka jingya pher kalong ba ka jaj benriu kasi jongi ka ai bat sim ka jaj ki khun na ka keme kat ba ki khun ba mi no ukupa kasi pat kim ai jaj sia ka keme dekhar tang kata ban ai ka jaj ku paru kamlong namar kalong persya bat kariti ka dustur jong ka khenkur khenjaj kumta ki penmi no da ka jaj batemai bat ya kata kile tang lung bajong ka tang jaj hadu menta menne idang don kisdong ki thai nong kendong ki baseng bat pelong ya kalong snong long thau tang hapadang ki arteli nilai teli ki kur hakum kini kisnong mun sien kajing ya poi kha poi man hapadang jongki kala sulong bet naju haju upoi ru uput hadu balak lu malut soka khenkur khenkha
Kani kadai kaju kajing ya syam ya kendu kabakimat naki por handai menba kidang yarit pai ti kenang ban kiar na kabakum kane ka syong kha syong sang kiwat kilat kilenti kisyang kikeri bat sim tengah dak dekhar kenang man roy kajat kekur bat upai kasih ka kana tangjong uren ru ka keren terpang ya katai ka bentah ka jengkeli kalong balai ya kane ka kana tangjong uren sim latho haki wei pat kiksat ndai lajit kerpang kenang sia katain ri warang jeri bat nyu kada kolong bakini kijaka kidon marjan markap bat karitor Bangladesh kane ka bentah katembu ban peni ba nadu hendai hentai ukasi udon kajing ya daya jan bat kijat menriu karitor kamtam khai ke pateng kibriu jongi kilat yau lek han kilat di lek thiet bat kit khar sethi kani kalek sor lek laban lai kadai ka badang menen ka khana ka yathu ba uren upoi yaju bat ya I yathon bat ka puri hang ne kamut ya ka briu ka ba ima po thuai atrai jong ka ksyai ndai ka farsi kan thau ya ka dekhar ka ba syong basa hagi thi ki duriau rupa jong ka rithor ka ri Bangladesh ka ba uren ka jing lek khai ni ket nong ban la ka por jong sethi seki yo haput ka Bangladesh uya syam ya kendu bat poyalu samla bat kawai ka dekhar ti kata kajing ya dai bat kajing ya in pedang joki ka poi hadu uput onya penbet bat pen itu itau bahyeng bahasam handai tanah kawai ka daw kumpala pen iya ka khana usensar ubalong ka daw jo kajing ya kendu mok syang no kata ka kam syong kha syong man balai ka puri ka keladian no tang masin yo iyo usensar khmat jengkang kumba baro ngitip usensari ulong kup unong syun ya ka ka banabar banrung apok kut gieng la kalong ya ka khendo ka siap ka nyut ka nyer ka jabok ka jaban baro dai usensar ubasar pun khut bat sei wot yakina yeng saba kumta usensar ka khana ulong kum ka farsi ka long yeng long sem ka kur ka jat kasi jongi ka bumla ban kenti uyeng ni jadai kur kamkur bat ka jat ka bayar pateng na usen rang kasi ka pamut ki khun jong usen rang kasi ki bayu kemi khala ni dekhar ki mla mansim ka kur ukopa kum ka jat jongki namar ba kalong persya ya ki riti khen kur khenjat ka balong na kaliang jong ka kentai om tangkat ta hendai bakin ai da ka jat jong ka kemi dekhar jong kiru kata kamla ban pen kela kasi yaki hendai kin sulong penban tangkum ki wan wir ki wan ha ka kharpo jat ka kharpoi kan ong kumne haba ka longkur kam pediang ban kambah yang bahasam yaki khadu dei ka longkha ka ba piam kedup kumno ken kan kentat ya laki jong ki khun ki bami na usombai usen rang hasihi iman kadai kan ni ka daw ba ki khasi jongi ki ai ka buram makhrau ya ka kemikha bat katnu ki khenkur ya ka khurkhu ka kerdo jongka nama dai maka ka ba ai sonot ya ki khun jong upa bayu tengah khala mungkin long ki khasi hapo ka imlang ka salang ka bambut ka tangjat ka dai ka jing ai jat ya ki khun sya upa kanang banyu long khasi hendai enda ka imlang ka salang kala itu bat priang khasi ya ki hangta makipat kin sabut ya ka rukom long rukom im kat kum ka riti dustur khasi maki wala yala di ki ai ka jat kepa hendai ki khun ki kti jong kipat hadian habut ki pen kelapat ya kata dak ka basim jat pat na kaliang jong ka keme ka bambut ka tangjat ka dai ka jing ai jat kepa hendai ka bane tangsi pateng brio kumta ladang yan ujor ya ka khana uren ni syamba ka puri kan dai ka farsi ya baru kitu ki kentai dekhar ki baki sendang kasi ki wan yalam na rithor ke Bangladesh panlong ki kurim ki tengah jongki ka kemi uran bat usensar ka farsi ya ka jeng pemlak pediang ya kanu ke kolsyur ke bawah nabar ka balong mar persya pat mar hongpong ya ki riti ki dustur ki balak dan lupa ka jeng pat uran manbut ya ka tengah ka dei ka farsi ya ka jeng ino ki sendang kasi bayu tengah dekhar ya ka kur jongki bat sedang pat mansang da ka jat ya kur lajong
Kepamakihi kilong kitaulang ya kata kakur bat ya kebakum kata lak ban le tang lengba jong ketang jan.